ka Central Executive Committee ka New Trap Acik National Movement HANM kala pentem bakalayo jingbet ban penlong ke jingki chong klaim mongor Delhi ha ka laiterik noi weng arja arpulai kumsi benta bandawa nak sarkar India ban a jing itu noi ka tien khasi bat garo ha ka khrnet bapra ka riti sensar ka jingpen trei kam ye ka line permit bat kumju ruban pha tuklar halo ka jingpen bai put penbai sam hapdeng ke jelame ke lia bat asam haba pentip yakani hakilat patai kubor hakano pai singi ka khat artrik risau arjar fly u president ka movement u ba lamprang kharbani lo ong ba ka sarkar India ka de ban burom ki resolution halor ka tien khasi bat garo ka ILP ka blam manjur da ka yeng do bar thawain ka jelame ka lia kalau schedule hi hak ismi ban pan ye jinbet na office jong u the deputy commissioner of police parliament state bank new delhi hak ban la yo ye ka jinbet ban penlong ye ka jing ye ki song plan ngor ka banlong ha ka lai tare mai khatwe jong sudam arja arpau an apply hakane ka jing le chidal hi kum ka seng kalayo ban ya kendo ye shibun ki officer sarkar thamtam ya u Rakesh Sinha MP jong ka raja sabha na ka BJP u baderu inshat dia ka is brokaway hayeng sa ju bat nilai keren halor ki lightly ki mat ki jura ki bakta ya ka jala meklia bat ya belet berlebi beroi hagne ke ji kendo ka seng kala kentu yu ban ya keren bat menteri rang bado jong kari India u Narendra Modi bat Amit Shah bakin burong ya ka rai jong ke jing dorbar ka jala hak ba baro ru pungut kila pas ya ka resolution hak arpnyo torek unailor jong usnam hajar khatra ban penrong ya ketin khasi bat karo hak kernget kabapra jong kariti sensar jong kari India kaseng kalai krendu ya karai jong ke indorbar thau an kajala ban pentrai kam ya ka Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873 lane kata ka ILP namar kum ke jat penreu bat kum kirulum kane ke jela makhlian gidon kam bha ya kane ka an khamtam kumno ban yada na ka jing wan rum kertlep jong kibreu na bari bat ka wei pat ka mat ka ba kham kong sang ka banglai kren kalong halor ke jing yang pendek ya uput usam preng ke jela mekhlia bat ka asam ka dang ya chai menta ha ne ke jing kren ka seng ka kren shai Badon kam ya kejingerap lem jong ke sarkar pedeng menten po Delhi ban pensuk ya kena kejing penbet po namar kumba kalau mentra niyui gidon kijaka ke sarkar asam ka kam ki ong baka de kejungi bar gidon ro kijaka ke sarkar megria ki ong baka apa po jungi dai na ta ka tauba ka seng HM kala kerpat jur ya ka sarkar India ba de ban tuklar mardor ya kena ka long penting isu kenang ba ki parasnam ki jongi kenang ba ki parari jongi ba shong hapor khapot kinnom mat ki jing lanai kinnom long lang knya su nang nei skma halor kita ki lightly ki mat ka ba seng ka penpau nakalian jong MP ulo ong saya kren yakini ki mat jing dawa yakini ki mat jing dawa bat menteri rang ba do jong kari India u prime minister bat Amit Shah Home Minister jong kari India jong sorpren hadin balkot ka election hapo Madhya Pradesh kaseng kale kum kilenti badai benle lengba ka office resident commissioner ka jala badon khanong ba Delhi kala pha ya ubreu jong ka sarkar ban yalam di khot kaseng HANM Banlang ya ka dorkhas number 1 shaka office president kari India number 2 shaka office jong prime minister government of India shaka office katat kampoying bat shaka office jong ki armut ki cabinet minister na kane ka than chatai lemengi kata kidai ukiren rijiju bat usar banada sunowal kane kadai ka rai ba khasisi klasim namar ni don ni gajing sokhya ya kine ki mat ki jura jong kari
namang isu tu syai ba kam dong jing musu bang nikhi enge po meklia namar ba ka sarkar MDA 1 hapo jinglam ni NDP kalap pas ya ka resolution kam tam ya tin kasi garo pat ya ka LP hing bartoai te kum kinong ram jong ka seng ngidon ka jing sokia nam ta gine ki mat ki badon ni ka jing kermen ya ka poten ka bangsa ka ngila sim ha ka ka snem ba long ka bolong jia ka jia nam ta ka lawai jong ni ni hapan her ba chili khablet ba chaka bakin ai yang kum ka jak riu dan ai ni kum jela haja ka ban upload plene ban implement ya kine ki mat ka ba ka jela ne ka sarkar ka sin ni senjam na banta ka jingba jong ka jak riu ba jong ka jela ki ko